Tonga ai kublei fi barok khai sa si sien pat a kerteng ko jong try jing you Jesus Christ but nganget ba pidon ap deng ka jingko jingkia pidon apo jong ka jing isnai ka jong play but ngadwai bo play un penlong fi ba pinang la ia ka ban sngap ia gani ka jing hikai but ban ya chiprang baru try ba pin shakri you play Hot ngadan sibun ka jing hikai na ka tien ka jong play ia ki ba matrang man hikai fin rai nga kwa pat bangan hikai ye gijing hikai ki bi day but gijing im ka bamala kasngi na mga yo iba ka jing shikri blay gijing yale gijing sha yale aki bol jong gijing jingdum ki tray malaga sngi but day na takataw ngidan kaman ay ka kitien ka jong blay ru ye pi ki batrang ki basliang ba pidon kam ban yo kitien ka jong blay malaga sngi te nga ay ngo yo blay ba la hikai fi shipang kani gijing hikai kabanga ay kiteng ki aka ki bana beneng bana banga hikai ya kini ki ki bana beneng nga kwa bangan hikai fi ya ki katu kat ni ki jing hikai ki ba khamdan kam ki ba dei shisha ki ba wana beneng tengala kreni fi ya ki tuki art ligi series ya ka bening kong ngala kren shapang ke introduction ka bajrong but ngala continue menin ya ka bangan kren kumnong ini o pediang ya ka jing ai ki bana beneng te mentang siru ngan betengi kita ka johi ba ngamla ya like ngakini ki jing hikai ki ba ngayo i ba mdan brio bala ban yo yiki eki bana beneng klem kini ki nongrim ki banga pen i fi bat ka nongrim ka banga pen i fi menin gisngi gadai ba ngala rekren jrong ba haika tang si series nga tap ye to brokaway bat ka ta kadai kumno bangin yo pediang ye ki jing ai ki bana beneng kaba nga kren menin gisngi gadai ka nongrim jong ka jing jong ka hok long try jong ka jing long khon ka jong play kata kadai ka nongrim ka banga kwa epi ba pinda play jingmot da pensyong nongrim baha da perkhat baha namar fina puli ka badu finyo i bau play ha ka jing shisha wan singa ni ka pertai wan banwat e ka family badu kwa ia ka ban khot ingi ki khon shin rang bat ki khon kan thai ki jong bat nda haba ula penlong ingi ki khon ki jong unsa ai ti pateng hangi ya ki eki ki bana beneng te dai na ka daw ngala kren ni ka tu na mar ka tu ka dai ka bening kong tam ka tu ka dai ka bening kong tam ka ba ar ka bang kwa ngan pen i fi mata ka sngi ka dai ka ni pelai chingmat snap ha nganom shong slam ha gini ki light li ki nong rem and rei ka bang kwa ngan kren mata ka sngi ka dai kum nong in yo pdiang ya ki ki bana beneng nganget pi sliang nganget pi trang nganget pim kwa tang ban shikri u blay ban shi ringkat ban shi mo ban shu ba ka perthai gan shi i ka jo shi ka jo ba pin shulang rukom shulang niam shu pendap ki ha ga jing shikri u blay kham tam kani ga bang kren ka kham dai ki ba kin chaman se ngan da kren e ba pin roy ga spa ka phau ki tal ki ya la ga jo and ka ban beneng ka dai ga bang kwa ngan kren kham tam ma ga ting dai bat ka jing shikri ga jo phi yo try malagasni namar ngam kwa ngan hikai fi bapin teng fi hikai ki bana beneng ye pisang hikai ye ki bana beneng ni krentang ye ta jingroy ye liang ka bakin jado ngam da kwa ye ta ka banga kwa ngan hikai fi hang ni gadai bapin yo priang ye ki bakin chaman sim ki bani rap ye fi ki bani rap ye yeng jong fi ki bani rap ha ga jaka ga bi trai bikta ka bani rap kham ta mi fi ha ga jinga dai bu jing shakri ga jong fi yo blay te menta ka sngi ngani kai fi na lor ka to ko bangala hikai menin na khwangan pin i sakawi pat kan nongrem ka ba ngimla ya light nang ta kum nong ini o pdiang ye ki bana bene kan nongrem ka ba ar ka bangan pin i meta ka sngi dai kan nongrem jong ka jinge hot nganum kren jinge meta ka sngi na mangala dep kren ni ka jinge ha ki jingi kai ki ba dep hendrai ngan chipin i fi na mar pimla ya light nang ta Finomio priang no blay yeki ki ba kin chapeneng
ki ba day no blay pinum yo no blay la da pim sno tho ya ni galanti bakata ka day tang da ke jinget ke shisha how blay ngayo itan ki brio ki bo sno tho baklai ni bangin yo pdiang no blay kambon ngia da ke jingle ken ma ko jingle kampen long ingi bangin yo no blay da ke jingle mla pen sancho yo brio da ke jingle u brio umla kot show blay la da ke jingle ni yo no blay mdan kam ye ke jinge u blay ula yo ibe da ke jingle kala pen jinga yengi no blay da ke jingle kala pen long yengi bangin ram da ke jingle kala pen long yengi bangin dulut ke jingkr khubaro baru setan pen ke jingbom la bat nang ta da ke jingle ni feel ni ram ni ya ke jing pen ram ru Hendrai ublay ula ai hangi ya kani ke jing ai but kata ka dai ke jinge ka ba ublay ula tap a we brio but dai na kata daw na manganum kran show ige jinge na kwa la na pikwa snoto ige jinge sapet ige jingi kai ki ba menchuai ki ba ngala de ai hagi to give voice message ngala kran khambon ige jinge hagi to jingi kai den rai mentagas ngingan kran tang khndiat ngan sipen ifi bahaba fidei ban yo no play ba fidei ban priang no try fidei pin snotho ba fidei ban priang tang da kanong rim jong ke jinge fifin puli ne fin lap na ka shiti shigi hebrew kalanong ka ba khatway kan khat ka ba henry u play ukran hagani ga shiti u ang klem ka jinge mla ban pin sngo ba yo play na marka day yo tau ba wana John Joe Blay ban nget ba udan bat ba ulong uba ainong lani uba ai yaki ta ki ba wat yo fina puli ang ni wong klem ka jinget mla ban pinsgo ba yo Blay ngila la landet e ka khot shibun ba ki priu ki la landet e ka henry ngi du ai pat no Blay namal balay ublay ubangi shikri uday ubangi mio i ndangiyo i ka khamso u ayne ukhlem aye ka bangi pan hendray ken mau ni kindu yo blay ni yo priang no blay yaw no blay ubangi mio i ken mau ni lek daga jingat bat ni priang daga jingat nakata ka daw hakini ka shiti ka ong klem ka jingat mla ban pensngo bahayo blay na khwa mangan ong ifia ni gapor la da pim la ban pensngo bahayo blay kum no blay un ai fi la da khajing im jong pi ka khlem pensngo bahayo blay kum no tarai pinio eki ba kodon no blay ki ba long ki jing ai ki ba na beneng na khwa ngan ong ifia hot ngim la shung im pensngo bahayo blay na snotnat yo we brio jong blay o ba kraw ga patay hot no mi tukerteng dan op rio jong blay begrauw op het heel wang na dan ga we jing seng be he but haba nga yo i yo we pat op rio jong blay begrauw ha ga ta por u tau rio jong blay udang si sedang ha ga jing shekri blay u ongi ni giktin u ang ndaw la wan kren u tau u non kren u begrauw ga partij u badan ga bor u be ki be yap he mo dan ki ba ko ki yem ki ba matla ki pe nang ta de ga dan ga jing plat ki begrauw ha ga ga jing seng uniu brio u bade brio begrauw tan ba hakata kapor u dan si sedang man shekri u play u ongi gini giktin nga twai man ga skeba ngan pinsko ba ayo play nga kerpat no play bun ay nga ga jing em bangala ban pinsko ba ayo ban u ongi yakani nga khun ni le man ga ski ndrei hakko ga ski nda haba nga lek hakata ga jing seng jong tau brio badan bor begrauw u ong nda nga lek u nga ap yu u hapo katuka koridor haga porga bo ya hitu jakai bakim wanga ap yu unda la wai jin senga yang ang tanga ap sai uba uniat nei tai kim mi bedan haga taga stage ke bo dan wang ndanga ap ang tau ong marsunwan mo unga la long nevas nga kwa ngan kli ka ai ka bedan kam tam ka ngan kli yu ni brio jom le bekrau but ong kum ne tau brio wang marsunwan ni brio bekrau wang nga yang daga jin kinyo nga le ikhmat jo o nga pinsange yu ma ong ni ni kite nga dan tang ko ke jingli ba ku li yu ni brio bekrawa ngan le kum no bangan pins nga ubha yu blay uni brio u batang su sedang u li yu ni brio bekrawa ka ei banga de ban le bangala ban pins nga ubha yu blay uni brio bekrawa
ule kum no fitem udung daga shenria ti jong u naga shadem jong ne khna ubadang shisdang unyat i u po ga kenro u ong i u wat ju persyang bamen penslo bahayo blay namar memla don't ever try to please God kataga ktien kala penken det yu nu khna ubadang shisdang bau nu bril jo blay u khrawang memla men penslo bahayo blay wat persyang do namar baro ki briwa ga Bible baro ki briwa ga Bible u Noah penslo si yo blay Abraham penslo si yo blay u na pipuli u Moses penslo si yo blay u Elijah penslo si yo blay na pipuli ter baro ki briwa penslo si yo blay Petrus penslo si yo blay u Paul u la penslo si yo blay but baro ki briwa ki persyang man penslo bahayo blay ki khlemla man penslo bahayo blay ban wagi ini kiktien lata me kwa ban pinsngo bahayo blay don tanka way bo blay usno baha kataka day balata me nget shishayo blay daga donut baro tanga taka day kaba pinsngo bahayo blay nga nget baga taka kiktien kaday gaba shisha kat no sin na preng jong fifi kwa ban pinsngo bahayo blay nganget ag jingmot ag donut jong fi hadin pila IT show try hadin pila nget yo jisu hadin bula map ag pop jong fi hadin pila long ki khon ki jong play ko mang la dep ikai ka jing thmu ko jingi baro dai bangi kwa palat ban penslo bahayo play kat bangi nang persyang ban penslo bahayo play ni syam ba khambun hi ni penslo si yo play naman kum kibriu ni dai tang khendau ni persyang na khwangan ong pi hap ban persyang ban yale kat bala ban em ko jing em ka ba penslo bahayo play tang bangan ong pi kani ka ktien ka bang kren phimla phim penslo bahalut yo play namaru play uday ubajanai ka perfection ka jong play ka dai ka ba phimla pen perkhat ka jing khot ka jong play ka dai ka ba phimla pen batai ka jing crowd jong ka jing lang play ka dai ka ba ngimla ngin muddur but dai la ka daw tangkum ki brio ngimla ban penslo bahayo play but hagani ka khat na aingo you play ba play wang klem ka jingai phimla pen penslo baha yanga nakataka daw la ka dayangi bangin penslo bahayo play kadai tang la dangi wan khmat jo u daka jinget ka shisur shidur u jisu hi wang yo Thomas menget namar ba meyo ibat melayo akta sok kita kibriyo long bala kirkhuyi kita kibriyo ki bahabakim yo iru kinget fika jinget ka penslo baha yo play but nga khwangan ong fi finom yo ay no play namar ka the Bible kada ong ini kitin ko ong klem ka jinget mlapen sno bahay play uda ong kumno na marka day yo tao ba wan jan jo play ba un net ba udan ba ulong uba ay nong yigita gibo wadyo fi ka taka day ka bang khwangan ong fi ha ni ko bala na ka day fi ba pim net yo play daga donut baro kataka day kabo play usnot na palat ba usyam snubha banyo ay no play banyo u Bible ni gong u ay nong ikita gibawat kamot piyo ay no play la da fiday banyo khamta mi jing ay gib kraw ki jing ay gib kodor ki jing ay gib na beneng gib ga hikay na kwa pinum kendria na kani kan nongrim but kataka day pi hap ban priang daga jingay yele ikabaniya diga jingai shikri you play diga jingai nget bo play un ai da fiduai ngan chipune fi kindia naga gospel ga jong Marcus kalenang ka bakhatway kani ga diga bang kwa ngan ong fi daga day pi pinyo ye no play kani ga diga rukom ka bo play uang hagalenang ka bakhatway ka khat ka ba arfusaw nanomi ka jingai ngan chipune fi tang kindia na mal ka tanga ong fi baki aka baro kat ka bapipan haba pikir pat tunget bapipriang ya kita ti pin sayo nakataka daw la na fiwan akhmat jaw play pi hap ban duay daga jinget shakriyo play daga jinget im daga jinget ya daga jinget pen million ban exercise daga jinget ka bapidan na khwanga nong ifiya ni gapor ka jinget kaday kabo play usno ba but la daga day fi ba pi pan e no play nget ba pi priang kita
defensa yo ang ka Bible. Fi day hangtang hikai fi baka nongrim ka baar lara ka day ngi manginyo priang ay no play. Kaday de ka nongrim jong ka jinge. Kabalay ngan pen ifi snap ha siganiru kaday ka bakraw pala ka jingem ka jong abu ka jong fi. Tangini puli khindiak na ka Bible. Ngan pule fi shwaba ngani thu igini ngala dep kren kene kene ke wayne ki khot ki banga shi snutunat aga Bible kene ke parshi ke bu jisu kren ngan pen fi ngani sngapa namar igani ru nganum kren jro sngapa ngan pen fi Matthias kala nang ba arfu saw ke khot ke saw san ngan pule du khot ke saw nyo na bakumta unu ubalang ushakri ubanget bar ubastal Yau ba ukinrat jong u ulabu halor ki bahayim jong u. Ye kaban ay haki ke jingba magapor ke babiang. Sok utaw shekri yau ba ukinrat jong u abawan un shem ba ule kumta. Singapa, shishang ang api ba unbu yu u halor ki eki baro ki baudan. Kini kitin ni kamat ujisuang shisha ublay. Un ay ha u ye ki eki ki bakraw ki banabaneng. Ba unla ban long jingir khu hal tu ko yeng ka bo ble ro boyo ngala krene gneru bon sen ndrei ka wai ka ktien ka bang kwa ngan wan ra ne sigini de kham jrong la ngan kren ndrei ngan chu ai fi tang khndiat na mang kwa bang ya chikhman ngani ge jingi kai ngaji yo I ne bon ba ngi bakla shibon hangne fi de fi puliang ne kong uno ushakri ubanget badu start kabut de ktien faithful and wise. Fi ngajio igene ka failure. Kanigene ka jinx no to ba klaro no. Jonki ba bon ba ki shakri ki jo try ki ba khamtam lele ki tu ki badang ya badu play ki badang snang. Ba ni kwa palat banyo ay no play bo play un pen slengi bo play un pen kamingi bo play un mau un ai ngi ki jing ai ki ba kraw ki bo play la kular na ki ngi jango ki bo wan na bleng but ngi feel no hagani go way ba ta kadai ba ngi kwa palat banyo ay no play ndai ngi weng yela de na ka ngi ktien ka ba ang faithful Fi lada pikin ria ya la dia na ne ktien ka ba ang faithful ka ba mot ki ba yaine ki ba la ban shania la ne ki ba yaine fi pinum yo e no play fi la fin de ki khon fi la fin dan jinge hendrai la da pemi yaine ba no play haki eki bo play u IT fi finum yo e bo play un ai fi eki ba kraw ki ba de na bene kadu jinkerman gane kani ka pendu men sem la se figi biska but nganum compromise sigata ngakwa ngan hikai bet kum ba kadai banlong ngayo ite kani baki brio mentaki ya lat palat na kani shikrio play kwa no banlong no kwa no bo play un ai no pendan kam no ya ta ka bo play ai ya chikhmat le eke ngam pendu men sem fi defini salak kibrio fi defini lap you Jesus Christ fi defin minat ki jingi sek fi defin le eke bo play lat fin ray wali klet ikni la fi kwa bo play un shania fi yeki eke ba nen fi kwa bo play un shania fi yeki eke ba kraw na kwa gan ong fi ai ba pin yaine bat ka eke ba pile na mala da fim yaine bat ka eke ba pile ki jing shakri play jong fi kalong tang ka jing ile khun jakai ha ga jing shakri ki jong fi yo try kin mau wat u jisuru ukrani gane u jisuru ula ko ngu you play nadu basdang hadu ko bakut bat u play ula IT ha u ye ka jing ai ka bakraw hiu Moses be be yaine tam ha ka yeng ka jong try David wang nga nang ko ding olep u jirngam ha ka yeng ka jong play pipule Timothy de u bre u be yaine pipule Petrus ki de ki bre ki be yaine pipule Paul u de bre u be yaine but hiu kat kum na ka Bible u ble kwa ingi bangin yaine eki sha ngan pni fi khniat ye ne ki jing yaine ka pen kha ye ka jinglong man sim ka bangi yo ye ka ta ga favor
favor no blay lani kita jing shams ngobha namar ublay ula hikai ngi unia hikai ru lada fidan hakata ke jaka jong ke jing yai ne fi ke jing yai ne kadai ka bang kwa nganda pen shai fi snapa fi dan gibriu ki be slap ni gibriu kita kadai ka bang kwa nganda ong fi kin mau ki minsim ki bekodor ki de ke jing ai ka no blay wanum klat igata wat juklat igata habang krene ki jing ai ki bana beneng ki minsim ki bekodor ki de ke jing ai ki bana beneng mashu ai nuk sai fi kindia dan gibriu ki be slap ni gibriu ki bahaba kitu gibriu ki la pediang ni jisu bat ngan ni thu ifi ki le kumno ki supen khai ki shuge jingtala ka bomot Hendra ki klem yai ne ban yai le ban hikai ban besar ban yai ne bat itu mense mi bekodor ibu blay ula ai ni kwa pen ban let yalap no shene ban penlang no ilade ban lendat no iguto bat ban ye shongshit lang bat kiwai ban ye lap miet iguto hai ngam ong ba pinum let yalap hendra wat let kini no lani wat ong kumni ngan ong ifi wat let lendat wat let ben iguto ko wai ko mense ka bo blay ula ai fi nga kwa fini yai ne bat itu wei mense ibalong shi tang iway mense mi bukodor fini i blay sa shania epi yaki ar us shania epi lai us shania epi ki shipau us shania epi shigi spa bat ki hajar na ye share fi lingba jing shakri le jang ngayo i gene bangayo i ki priyo ki bangayo shakri la ngayo i ki priyo na bangi let kum to shigi jaka ki bangi shimti ya ka bani pet ye ki jaka ngayo i don ki priyo ki bashulet kum to shi sen shitayo lani shi sen shipnai but nang tade let shi sen lai benai nang tade shulet le klumar shutrot kai gitu ke kam ke jong blay hadin pep no hadin let no shaway pat shaka basngotanat nang ta e no igane pat ke bala IT but nang tade bread no gitu ke minsim ke bekodor namar baka e palat let ye be shikita ke jaka ke baki way ke la tray but nang ta ye enjoy lang kita klet no igane ke blay ula entrust ula IT haki ban minot ban yai ne gitu ke jaka ke baki let hagitu ke minsim ke bekodor fi kata kalau pen long i brio begin fail ye ke test baru blay but penyo i kim kiu kim position shenuru shukner klumar shutare shani shutare shatai teng le gitu le i no gitu le gitu i no gitu shanga nong fi ngala shakri u blay mental life whole life na but nga kwak ngan ong fi ga ni gopor ke ai ga bang kwak ngan kran fi ka wei ga bu blay u chupu aga do no chonga kata kalong ba ke ai ga bang le nganam i no eka tat hadu bangal sloto bo blay wang kala bianga to kala dayanga ye ka bangan sange no bat bangan kne no igikti gi jonga showepa hi namala da fishu hi la da fishu le hi ka khlem de de lenti blay finu i ba finio e no blay ka ba kham kraw but they hang me ngakren ba ka jing yai ne ka pen khai ga jing long ka bala ban shania but da habo blay ula yo i ba pila ban shania pi shania aga barit unsa ai nong i pi ga kraw ka ta ga de jing long jong blay kita kare ke jinglang ke jong ke hima ke jong try but ngayo i ba pinyo diang ai no blay na kren kam jong ngene namar kani kani ka bang de kwa bangan kren fi balay pimi ai ne aba pidwai teng i pan ni kawai hadin siti yung ipan sa kawai ngabo blay jubab apreng shipnai ni pan sa kawai pinape apo sisnem pim tip show no blay jubab wat yung to ko pipan no pim tip show pila pan na piklam pan no pim tip no blay tip but teng ipan ni ka eng do no teng ipan ni ka shlong tang ipan ni ka ni duai ngayo idon ki bang tong ni pan mentai ki shlong nang tade pan hadin klet no ikita ka pipan let pan se ka nong stan let pan se ka nong po but ngayo i ki priu ki le klumar nang tade duai ka ai teng fi ngi klem yai ne ha ki jing duai Figa ching pom yai ne haga ching duai teng ko wega step la duai haga wega step pa la tiano haga wega sngi duai shitio haga wega tayo pa la lap mit no ika ai teng la minot ika bible study teng la minot ika jing seng haga wega tayo pa la mi dau but teng ni sulam kumta kin mau ki ai berit ki bo blay u ai hangi ni hap ban long faithful ni hap ban minot ni hap ban yai ne ba ki ai berit ngayo i ngala jio i ka jing shikri ki dan ki priu ki
buli ki ba wan chi jing sang ki ba shong jing sang pha tang ban yalam jing sang ru kim la pha tang ban pdi ki tin ki job lai ru kim tip nang ta de pha ruai ru nang pha kren le te position ru hendrai ngayo i dan pat ki ba wan jing sang ki ba malsen wan ki nang ban kren ki nang ban ruai ki nang ban yalam jing sang tang sipor i kum ba gila la lut hendrai kawai ki ba ngayo i ki tu ki ba la ki miai ne ki tu ki bam la pat ki ai ne ki ai wan shu ai wan hi shong jing sang duai ru ki wan sha jing ru ki wan bo program jing duai ru ki wan bo ki jing le bi se jing ki breu le yai ne ban minot ki jing sang ngayo i ha ka ba khat do ki tu ki ba yai ne ki de ki tu hi ki ba khat do ki ba scam ba de ki tu ru ki ba la ban shania ba u blai ru on sa kin ti ki kham tam ban yu tu banang na ma ru blai pe ki jing nang u blai u wat ki jing yai ne dai ne ki ta habang ngakret ni gini jing yai ne ngajik sngau tanal ngakwang anong ifi tungin lang faithful hagawai ki snip hin lap bo jisu nda bo priang ingi shiga jing rong no onong sup mapi ki ba yai ne mo ka bible kong ka kitin ka job ka penan ka me kitin faithful fi ngakwang anong ifi ublay unum priang i bangin nang upriang ingi bangin lang faithful fi ngakwa bapin yai ne what sha ki jing time what sha ki jing boten what sha ki jing kran gabriel what sha ki jing what sha ki jing pen lap met kin pen long fi bapin le no da ko pa ki kam ngakwa fin yai ne bat ke ege bapile ag jing ha ko ke sning le visit ha ko ka yeng nga shi thu ipi hang ne ngalai visit ag ko ke yeng ba pha khat nga ngam kin mau shu ke yeng ayuru tang bang kin mau ya ka ta kamera ndangala rungang ta marway ngapoy ka taga ye ndangala runga ka taga ye nda habang shong ngalay islok yo to kupa ka taga ye na mar kilafon udan pa nga jinglong jingim ka bam da ye day baman ka job like along problem a ye hot da day bru basni on ray udan ka jinglong gi batlat udi uba but nda habang ki pakhat nga runga ka taga ye ndanga runga ka taga ye nga kin mau sa ba blay kureninga ha ka taga ye marsen rong shong ha ka taga kamera hagata ke kamera kadan ke jingtia upun tia I klung tu badang imat ibadang nrubna nyubna nang ta de tia ajrong du ti laptop but nang ta de pen ki ki kijak nang ta de u marsendrong mga ngai I udang pe tv but nang ta de kadang ki yeng sem nang klumar su thu su thau but marsendrong mga u kundet u ang inga kumne shong mo pastor ngan ne khot ki ba yeng ye lok ki khon but nang ta u let pen kre le khrum bo un wan chi kamera lamar u phong de jantia but udang long kum to mo khlam long prepare but ngani to if u I tai khlung halor ku chintia nga shong ta nga pe tai khlung bai ki ti ki jan im tip ek eru kawan ge sur no blai but nda haba ka sur ga wan no blai ka kreninga kong kum ne kawan da sur ga ba me yo I ni khlung de bunga ai manga but ini khlung uniu khpa ukwa ba in he no ukwa ba ni khlung ide ban khna no but insan no la da ula un pen he kan sani mrai nga ngam julong ta wang meyo ini khlung la da uniu khpa ule kum no unum la ban nei in he insan kat kum mangalabo la day ibn ya nga hendrup na inap ya ki nyau prak khandai ka sisnem teng lebetai hendrai ka ka bangale mga ngale da kalenti ge jonga but ki kme gi pa kin haban ya ne compare la ka pastai kalap ye gi jing stat kat no ban pen kloi lut aka hendrai ha ge jing dai but ka ban no blai pimla ya khulung pimla pin ai da wai bon jrong no bon san no la pile am ta unia ya khulung pimla pin ye but no blai ha ge ta sim kurani ngawa ka jing shikri blai kalong tekumne habanyai ne hadu bakan da sanhi hadu bakan da kiyohi hadu bakan da longhi but ndakala scam ndakala yai ne ndaha bakala poi shi ta jaka ka bakala daiman long finu ini khlong inum khlong sa inum khna sa insa samla insa rangba but insa nong jingir khu nga aingu you play ka singam ju klat chu ikata playang ka dai nga banyai ne nadu badang red hadu bana he ni haban yai ne ag ege mingile fi nga kren ni ni namta jongfi ngam kwa bafin kirki haba bishakri yu play ngam kwa ro bafin chutrot kai haba bishakri yu try yai ne
Yai ne bagi ege bapile. What you snow benut ro. Nga ai ngo iblay ya mga shakri utrai. Ki dan shibun ki jaka ki mga lalek. Dan shibun ki shnong ki mga lapek. Dan shibun ki long yeng ki mga la minat. Ya ki mga la ailut bat met bat mensim nga la yai ne ban let ban slap bat ban ai. Bat ki la long ki la long What lada gitu ki brio hadin. Ki lendat what lada gitu ki jaka kamyo shu iga ban pek. Hendai ngan itu ipi. Ngan ong ipi. Ngam dan jing penram. Namar kawai nga khremle sting nga la yai ne bat ege bangale bat ngayo I habo blay uyo I bangayai ne wat la nga mlet shu shatu wat la gitu ki briu ki kilendat no nga wat la gitu ki mensim ki pet no nganum dam ki namar kala de por ka bo blay kwa nga bangale shu pat bat nganum bat no iki nganum kwa ban contain sa iki ne ban control sa iki ngan iki namar kala de ki bikin long bat nga kwa nganong fi u blay unum pelong nga jo hada un kinti nga kam shalor kataka ne jingi kai kama nga kwa nga fi yai ne bala da yai ne automatically he pinyo I klem da pan u blame da ula shani afi un ki aka ki bana beneng kataka ne nong rim ori singa ye nga kren kham jrong ni namar na snot nat e nga yo I ga bible mdan ru shaban ngani pila binde ki khon ndele da pimya ne kumlun ai fi yo I ngani dan ki kme ki pa ki ba khamshania ye ki nong trai bani ki khon haba ki ki khon ki bishu shang makia ki bishu yat lumar compare da fide ki khon ru and la pimya ne finumyo ba ki kme ki pa kin shania kalon kum ju ru baru blai pila de ki khon ki jong blai and la pimya ne blai unum la ban shania ye ki jing im ki jong fi ka jing ya ne ka dai ka jing long ka ba wan no min si bu kho jong blai ka dai ka jing long ngan ong fi ka dai ka character ka dai ka quality ka bo blai usngotanar palat haga jing im nama de haga jing ai ne bo blai penwan dor de haga jing ai ne bo blai train de haga jing ai ne bo blai upen I ga jing plat ba de jing bakla ba de haga jing ai ne blai upen scam ye ga jing ai ne ti ga jingi haga ne ga pertai kaba sa ngan pen I khat do e fi ga ne bat ngin se poi shi ki jingi kai ki bi dei bat ki eki bana bane to kaba khat do ngan pen I tangi ne sautuling ngan pen I kaba ning kong ka dei pide pin long ki khon gi jong blai kaba ar ngan pen I fi ba pide pin dan gi jingai kaba lai ngal pen I fi ba pide pin yai ne ba pin long ki bala ban shania ki bala faithful nang ta kaba sa la da ka dei pi pin yo I no blai walit klat hega niru kaninga yo I ga dei ga don kam palat bat nga kwa agini ga por mangan ong fi what gani ga mga pini ngan ong gumni nga skill tho iga mga kran gani ga mga kran ni fi gani ga por gdai ka ba kanum dai bandu la ka do gani kan ya lam fi shabsneo kadai ngani tho fi singa ba fila fin dai ki kuan fila fin dan jinget fila fin yaine henry la da fimdan gijing krang bar gijing sliang kabashisha yo blay finio I finum yo I no blay hagajing im jofi kene kede ga don kam tam hagajing ya lenti ka ba blay ngayo I kene ga bay bagi brio gi shongship ngayo I bagi brio gi leshit ham ngayo I gi brio shipor ngayo I baki I kumbakin ki ulut shaka lum ba baro ndai tang sipol ngai iki hierno se trailo balai namar kani khremio jaka hagijing im jonki fi la pin pulena go bible ngayo I na gtin ke jong blai u blai ju ai show brio ai ki brio la da fi klem sliak kham tam lele yeki eki bedaina beneng yeki eki bekin jamin sim gi bekrau da snap haigeni ge bungekren Finomio yaga borno blay lada film dan jing trang jing sliang Finomio yaga jing ai iba kin jamin sim lada film dan jing trang jing sliang Finomio yo men sim khoy lada film trang bat film sliang nakata ka daw ngan puli finaga bible findia fina puli gani naga gospel ga jong yanis kalanong ka ba hinyo kad khat ka ba lai po nyo ka bible ko ang sngi ka khat do sngi ka crowd ng jing kawaniam u jisu la yang ulo perta uang lada uno ro usngaw sliang ai ba unwala nga undiru jaru ba nge nga kumbala ang jing tho ki wa em kini mi no naga do no jongu kini to naga do no jongu
Ya kani ukuran jibang umensim ya ubah kita kibanget kin sepriang. Nomor 4 simla ayu umensim bakoi. Naba 4 simla pendan buram ya ublay. Hot walang ala krening ni renga pen ifi ya kani ka wepat ke principle. Kanong rim ke bapimla pinia lai. Bau jisu udah pertanda ke surga berjamuang jar kita kibasliang. Ngan ongkum ni lada pimsliang. Ublay unum ay ki aka kiba crown na beneng. Ngan ong bet ye fia gani ka po. Ublay ay ka jinkwa. Ay ka jinkwa. Ay ka jinkwa. Ublay ay ka jinggan kam. Bat lada fida sliang shisha. Fi ka jing sliang. Kani ka jing trang ba ka jing sliang fi. Kaya lam yo brio. Ba unwat yo blay. Fi ka taka de ka ba penlong. Ka jing mentoy na ka jing long. Chong ka jing trang ba ka jing sliang. People in the Bible, when you bring John Blay with crowd, how do you see him, David? Haba Ukraine gani ka kitab Sam, ni shet yerwai to jing rwai berabor. Kaba David uang gini kitin. Na pin puli kendiat na gani ka Sam ka bandri pulai uang kude. Uplay melang uplay jong adang step ngan wat yeme. Kamen sim jong ka sliang yeme ka do jong ka kenmau yeme. Hakari ka berin kiang ka bisitom ka bam dan om. Mudor fi David udan riklau Judah abu Qurani gani. Mudor te wong dang step ngan wat yeme. Nga kadok jonga ka mensim jonga ka sliang yeme ka kenmau yeme. Hagari ka berin kiang ka bisitom ka bam dan nga set perkat ye ka jinglang ka bu David udan. Dai na ka davi yo ibu David ubakla jingya nanti ki chau. David uday ubam da biang bat ki wai pat ki briu ki jong play la da pimpai. Hey play wa ayo uki eki bukra. Ka wai na ki jinglong ki bu David udan ka day. Uyo eki bena penang ki bukra palat uyete jutang baru play. Kadan ka jing ay ki jong play udang yete jutang ki khot eka ka Davidic covenant. Kata ka jutang ka jong David ka bu play uyete baru nu briu. Hak na kuru kom finyo ibo play uyete jutang baru David. Haba udiu briu uday bu bakla uya yu jingklem. Nu briu pinia briu nu briu le ke bam dai briu blai udang yete jutang bo nu briu bat udah kula roba na ka yeng ko jong David anam kerdo briu ke ben yang khmat jong blai hakanu ru kom nu briu yo ikini ki bena beneng ngani tho ye fi ke de ke we ni ke jinglang ke jong David ke dai ba what happened jong ke jingduna jong ke jing em ke jaw udah briu uba wat blai udah briu uba sliang yo blai pipuli na ke ni kitab sam ko nang ko sabu ar nga kwa ngan ong fi sngap ha Bible ko urwai ni ke jirwai ke bang kumba utrang ukeirang ye ki wa kumta ke mensim jonga ke trang yo trai fi ya pden ju ke jing tang wang ki ummat jonga kilong jing ba me nga mensingi bat men me kat ba ki yo ong nga hala ke sngi hangno ublai jome fi pinlap igini go way ubriu ubatrang shisha yo blai kawai ka bapinyo ikade haba uduai ujau umat. Balay ujau umat naman kadan kajing long desperate. Haba umpat yo iki kibaw trang kajing. Nga jiyo iya gane baga jing trang baga jing sliang. Kapan lang iki priyo bawat apdeng kajing pang. Hapdeng jong kajing jinjar jong kajing em. Hapdeng kaduk hapdeng kapat kapra hapdeng jong kajing jong kajing syakir blay. Kita ki klem la ia kaban pendu no iki bikin syakri namar kadan kani ka pen ki iki na po kata kade ke jing trang ba jing sliang ka ba shisha yo play fi hang tang khwa ngan pen i fi ba fi de pen snot ho nga pen i ni sautli ba ka ban ning kong kade ngi de ben ngi khon ki jong play ka ba ar ngi de ben jing ai ka ba lai ngi de ben ngi jing ai ne ba ka ba saw ngi de ben ngi jing trang ba ka jing sliang ngayo ina ka Bible ba baro ki briu ka Bible digi ba trang ba sliang shisha yo play David udah wayne ki briu ki ba habang kta ikni ka jinkren ka kta ik mensi im janga nga jiyo ite ki briu ki ba play udan ban ay ki ba kraw ki dan ki gif ki ba play un sepenan kamrat ba ki hendrai haba ki wengno ikni ka passion ye kata ke jing shirham ye kata ke desire kata ken ke jing trang ke jing sliang ki replace no ye kene but ki kam ki jam ki jingle khu ki business ki jing yo nong jong ki ba ka pertai
But ki miss no ye ki jing ai ki benar-benar. Kani ka kata ye ka dok nut jangan. Wala ngami thu ifi. Henry shipor ublay ulatin ju inga. Bangala poi haga jaka ka bangala long sikyo haga kam ka jam. Henry ublay na du sedang Ukraine nga baudon ka jing khat ka bakraw. But haba ublay khat nga ngadana plen ka kam ka bangatray. Ngadana plen ka jing shakri ka bangala long establish. Henry nga aingu yo blay. Ba ublay ula penki ye gani ka jing krang ba ka jing sliang. Ya kabangan shakring ang nilap yung nag gospel. Banganum siya kawairu kan telep ya kata kajing terang kajing sliang. But nga aingo ublay nga lalaban i ya kamsel kar. Nga lalaban i ya kita ki balang kibalaban ong kibangala singan nga lalang sikyo anta. Henry kan mau kata kajing terang ba kajing sliang. Kam siya nga bangan siyang ang tabangan snyohon. Henry bangan pendep ya kajing khat kajing try. But day na kita kadaw. Nakwangan ang fi na nagaday yang apa de fi bangini o pakyang no play kabadon kam tam ngi gaday tongin snap i gani jing trang bu jing sliang balay kami jing long niam kidon ki briu ki ba perkhat balay ki jing sang jingi kalong yap balay baga jing kren ka iku makamdan bor balay baga jing ruai ka iku makamdan kamdan shu ga jing pensle balay baga jing shakri play kilong batay kilong pat ki shu yakun shi yaksa teng shi shakri da ka bapendep rukom dam le jing sang ru sngorem dam le ka turu sngorem dam le ka turu snopop but day na ta daw ngila shi yaksa ba ga bakhado ka kalalong ka ritual lani ka ta jing pendep niam pendep rukom but ki jing sang wat la ngi ong bangi day kita ki balang ki bakin jaman sim hey teng ka poi shi jing le rukom but shi jing long niam ki jing hikai ki long ki berim ki jing shakri blai ki long ka bom dan jing pensle ki jing duai ki kalalong tang ki jing duai ki jing kren tim ki jong blai ki long tang ki jing kren blai ki poi shi jing long niam ngam kren ben ye gni namar ngi klem check ye gni ki ai ka wai ngi klem check ye gni ki desire ubriu ubam siang ubam tangan shu udan hak signal baula poi shaga jaka kabula janyap pet bahase ngan pen ibiang ifigene pet bahayo brio bapang ulong kumno brio bapang ubrio bapang pin da wanra do sopel uberamro ki kamat jo kim pet shu sopel namal ka met jo kam kwa bam piwan ra da ga do ka pa pishat ne ga jingta ne ga jingbam ka ba kat nu nga sa yo i brio wai mga sa economic mga gadai ba nda habo brio pang ngira ka umso ngili ai no brio pang ngili ra ki sopel ngili ra ki biscuit ngili ra ki jingbam ki beram nga sa sno ngo ha ka no ru kom ni perkal ha ka jing shisha de ha ka porbo brio khlanyu shat bala na pisngo it YouTube brio ta lek pet lek ai ko umso vinyo yun di barakhajata la na filet ai so apelo brio bu kat bu kya lek ai u na fi it paralok lek ai finyo yu na khublai fi na mar shwa marsen mi fi un bam baro shikilo arkilo le fi ai namar utrang sliang namar ko kya nga shat ngo igene ba ki brio ki lek sha hospital ki lek pet yi hayeng na bagi shitam ira pen banda umso ka bobo pli long di ki doktor ki la ba mem long di umso mem long ba me betiang nga kwa ba pinda pet ba uli ira da kata ke eke nga kwa nga nang fi ngayo ikaway pen ban ba khambes kede ni ada pisatu tu ba pangro pisai mat ya ka pisati ma ubreu bala janiap ro udang terangi da kata kada udang la fi ada pisah ndreke eke ba kwa kan pen ifi se ka ba ken jaman se ngayo ifi nakani ka ba ken jado bau priu hi bala dana temir finlap ya kani gawai tangga drip karo tangga oxygen kita kam dai ga bau depan kam dai ga bau angnut kadai ga bagi doktor ki kwa ban save ga jing jo finio i minta ya ga jing lo man save habala shupun boy habala shupun kicit da ga drip ban habala shupun dat da ki oxygen ki ban bon rukom
Siya nga lang ifi, ki jing pinihay kam ki long oxygen. Ki but ki rukom tray kam jingi ki day tangki kinja ventilator, ki day ki drip ki kinja saline water, ki bengi ay ki brio tang begin siya im beginum dukut mensim. Bayo ki yap sini bayo ki paidin bayo ki pet balang. Bat ka taka day ki bengi superkat mengi ini singi. Pelan ni kilinti ki popon. Ya mare sinang sirum habayo i bagi brio ki sedang ban pet bat ki sedang ban ja. Persyang bagi lat, sedang ban maham, sedang ban kang ki brio ban mare sin kita ki drip, kita ki oxygen, kita ki ventilator. Nga kwang ano nga fiya ni gapar. Fimpip ngan kran ni fiya ni gapar. Hikai ki brio, yalam ni ki brio. Bagi day ban trang ban sliang yu blay. Fin yu in ki wan jiseng ka ega ba pikran kin bam lut barakhat. Ka ega ba pi ai kin di lut barakhat. Kin kejit lut ya gapar jong men sem bakhot bara. Kejing lang niam kan yap na kejing iseng. Haba kejing trang ba kejing sliang kadang dot na pagi bangai. Hendai ka ba sneo men tagaday ba kejing trang ba kejing sliang kaladu. Teng-teng isliang i geburam brio, teng-teng isliang i gejing penhe niam, teng-teng isliang i gejing peniar niam, bat ngiklem sliang i gebo blay usliang. Ngan nakran ni gane nga dan sibun ke message. Jisu aga ding fna upertang nga sliang. Ki sipai room ki ada ga bajau. Ba unang sliang arja. Haduk mentau Jisu sliang. Bat kambon apa yang jingi ada ki niam dagi rukom jingi ki bapen jauh bagi bapen tang utrai. Fintep ka ega ba utrai usliang utrai tang kawai. Bagata ka dai bahabangi syakri uplay. Bangin don ke donot nak bentak ke gospel nak bentak ke jing penem. Belum sengotanat iki kam niam jingi. Belum sengotanat bangin penjak sliang yu gadai. Bangin job iki mensim show try. Bangin wanra iki brio shi jing penem. Bangin long ke jingker khu shi brio ki bobon. Kata ka dai ke penjak sliang yu Jesus Christ. Betai nak terdaw habang ngekran ni kini mata gesengi. Wali sengi yang ngekran ni kini. Hawat ngamut ban kran adu kat ni. Hai katan ke jing penki. Ngakwa ngan kran ni kini. Ngam kwa fin yap no kini ke desire. Kini ke jing terang ke bersisha yo blay. Nama ada pim terang yo blay. Finum yo ke penang. Ublay un ai ke beri ke besliang ke terang. Wali yai lat na kini kinong rim ke banga pen ifi. Wala yat lat na kataka bapinsyong mga syulang niyam nga kwa findamat yagani ka principal jong ka jinglang kontray haga himo ka chong balay ka baar nga kwa bapin pediang daga bapin pediang daga jingay ka balay pediang daga jingay ne yat daga jingay ne baru balay long di balaban siya niya bat ka basaw nga kwa ngan pin ifi tanggani ka bakado katakaday yat daga jing trang baga jing silang tuway yung play what you play walit nga hun lada fisliang walit hun daga siya dibi daga lada fisliang you play walit hun daga spa walit hun daga buram brio walit hun daga niam what bet you play finu you play un iv yaki panabang ko play sibon ba fisngap ini gijing ikay nganget kan nong jingker ku ifi ba kawai ka bang kwa ngan ong ifi la shaingan pen ifi ki ay kita ki panabang kita ki peneng ki bangi don kamban tip bayi kani mdan brio bala bala mdan pastor mdan padar mdan nong yalap mdan prophet mdan evangelist mdan nong hikai bala bala kini kidai jing ai ki peneng but ya kani ngan hikai la shai but ngakwa fin penai jing mod ba namangan hikai kini jing hikai to ngakwa mentag singing ni ai ngut lang yu try ba ba pila ngap igini bro saltuli kan yarap ifi ba pin yang skam tangin ni tuai ku try ni ku pora playing as no buram palat yeme ngada sngo ngu palat melang ma me u play badai ban yo lot ye ke buram ye ke jing penan buram ngam pediang ye ke jing ai buram ke brio ngam pediang try badai mangau bala ban hikai ande kini baro kide ke jing ai ke bename kini ke jing hikai ke bawan na me ke try but a play be it habang a hikai gini ngada nget ku try ngam bu nong rim try tang ye ki banget jungi lani ki banget try ngakren lot ya baro ku pa ki kon ki jame ki bala IT ki bala shakri ba baro ki de ban skot ho ini nong rem ba kini yo ai ka bana beneng ka banda ye per na ki wepan ka ba kini ka pertake na yo isisha bangi yo ai na me try but bangi la ban pendan kami kata na ka benta ban peniar ke hima ka jame ker khui ni ki brio ki besngap ai kini ki jing hikai kinang yar haga jing yai dan tigi jongki haga kerteng ka jong Jesus mi duai amen but amen. Blame Kukuifi. God bless you.